Mynta ngi don shane sha khlaw kiba bun bha ine pitcher plant. Tang ba ka por kam pat dei kaba biang tam, ka por ban wan ine ka dei bnai June, bnai July, nangta September, October, November, kumta hi. Hynrei na bynta jong nga ngan ïathuh ïa phi ha jingshisha, at least ka dei tang na bynta kiba shong maw, kiba suh jingdong bad kiba mih ksuid ha ki shkor kumtu. Tang kita hi. Bad kiba ïoh bih kumtu ruh te ngi lah ban dih ruh da kane. Ngi khlem pynjot, ngi shu, i long kum, ngan ong kumno, i long kum ki tylli ba shu shai sha ka lait kumtu. Ngi shu law tang ïa utu jingtap. Peit ngan pyni sample ïa phi. U long kumne hi. Ngi shu law tang ïa utu jingtap kumtu. Bad ngim ju kheit, ngim ju rat, ngim ju rat ïa kane peit. Um ba mih nangne peit ka long sngur kumtu. Kita ki jingpang kiba nga ïathuh ïa phi, namta kiba suh jingdong, namta kiba shong maw, namta kiba mih ksuid ki shkor kumtu, ngi shait pyndonkam da une. Bad namta kiba pang khlai ruh. Ym dei tang namta kiba shong maw, hynrei namta kiba pang khlai ruh. Ngim ïoh ban ai shibun, ban ai 100% da kine, tangba ki dawai kiba nga shna hangtu ngan ïathuh ïa phi. Rukom rukom, nga la mix da ki phew, da ki spah, bad da ki hajar tylli ki jait, kynbat bapher bapher kiba rit, kynbat ba heh ruh kumjuh, nga lah ban ong. Nga hap ban mix lang hangtu. Ym dei tang shi jait. Te ïoh lehse phi lah ban kylli na nga ba dei tang shi jait, hynrei kam da dei than tang shi jait ba ngi hap ban pyndonkam bun tylli ki jait. Kano kano ka dawai kaba ngi shna, kam dei tang shi jait u kynbat, hynrei ki kynbat ngi hap shna rukom rukom hangtu. Ki don jait kynbat ba rit, ki don jait kynbat ba heh ruh. Bad kumta ter ter nga ïathuh ïa phi ka jingshisha namar ïoh lehse phi lah ban pyrshang hi da lade phi ong u khlem don jingïarap, hynrei shi jait te kam lah ban treikam. Ngan shu ai nuksa example lehse. Kum wire light ruh lehse phi lah ban ai tang negative lane phi lah ban ai tang positive te phim ïoh light. Phi lah ai lang negative bad positive hangta te lah kiar lah mih light. Ka long ta rukom, ngan shu ai example kan. Ngi la hap shna ta rukom ba ngi hap mix lang hangtu khnang ba ki jingpang rukom rukom ki lah ban ïadei ban rat dkhong ïa kano kano jait jingpang. Te kita hi kaba nga mut ba ngan ïathuh. Te phi lah ban thoh number jong nga, 93832885592. Nga repeat shisien. 93832885592. Ngan ai sa wei number ba phi lah ban phone. 878773393. Ngan ong biang. 878773393. Kita ki dei number kaba phi lah ban phone lane phi lah ban contact ha kano kano por ruh. Te ngan bteng ban batai. Peit bha ïa ki sla ki long kumtu, nangta peit bha ïa ki soh kumne, nangta peit ïa ki soh ba la bad ha kti ki long kumtu. Ba jyrngam, ot, sorry mo. Ba jyrngam nangta ba la sdang kem saw kumtu, sorry man ba ktah u hap. Bad ba la ïong bha kumne. Te namta itu ba ïoh la sam ha ki bniat. Ba phi lah ban thad pyntyrkhong kumtu ruh. Nangta phin kraiñ pudar, phin buh ha jaka ba pang jong ki bniat. Lane phi lah ban sam lem ïano ïano ruh. Lane phi lah ban pyndonkam hi tang da lade ïa lade ruh. Te ki don ba khot ïa une ding pynwait, ki don ba khot ding lanier. Ha la ki jong ki jong ka ktien ngam lah ba ngan batai tam ïa kaei kaei kaba ha la ki jong ki jong jait ktien te ka eh hi. Te lada phi ithuh to shu peit tang ine ki soh iba long kumtu, iba rit kim dei iba heh. Nangta u ding u dei utai to ba ïeng hangtu. Ngi la shu kdiah example tang namta jong ine i tnat iba rit. Bad ïoh lehse phim shai bha to ai da number phone jong phi ruh. Ba kin kylli ba kin phone ki briew namar lehse phim da kham bang ktien lehse ïa nga ban kren. Nga bun kam artat. Phi lah ban call ha u number 7085901895. Repeat. 7085901895. Ta. To phi lah ban phone ïa nga ruh lei lei. Nga batai, ngam ong ba ngam batai. Te phi lah ban thoh 93832885592. Ngan ai sa wei. 878773393. Ngan ong biang shisien, 8787336933. Phone ïa kita ki number. Phi lah ban contact ïa nga haduh por 12 baje mynmiet ruh ngam pat thiah. Te kita ki bynta kiba nga batai ïa phi, khublei shibun. La slem nga khlem upload video shuh lane nga khlem pynmih shuh naduh ki serial, naduh ba ngan pyni ine i dawai kynbat rukom rukom ruh nga khlem ïoh ban pynmih shuh namar balei. Ngam ong ba ki kam kiba bun, hooid kiba bun ïa ki kam jong nga ruh, tang ba nga kwah ba ngan sangeh shuwa shipor, ngan sa nangne sa khmat ngan sa bteng biang ban pyni ine i dawai kynbat ruh ngan sa pyni. Ine i soh ki long kumto ba phin ithuh bha. To.